Cumudul dah ke selam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon pak cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo sasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka sembilan api Shisha Marwen, kebre kunteng election MDC House Nam Arajar Pusan, na umroy ke Z20, negatif jong ke United Democratic Party, hakar penyo tuk rempang Arajar Apun Rio, kelapnya sok purai ladi, Syarikat National People's Party, haringkat gaji sendarlang ki bahinga sem lembat kinong kershan. Jaga samla api Shisha Marwen, lapdel sobha, de kinong ilam ke NPYF, haringkat gaji ngadan lang kinong ilam ke NPP, hak gaji lang kabla long ke office direkam jong ke parti. Position, but by sacrifice. Kajingsan syar ke bashisha, kamsyang hagakardan, Henry hakajinglan yelade. Hakabeningkong ngabinpaw kajing sungongo, ya ublay utray kenrat ujongi, ublak benla engi baganya poy langkum ni, hapo kini ke party office, kapila pedang buram yang syagani ke party NPP. Ngai kublay, ningkong ya Chairman iba penyat dia kini ke induction program Shri Bajok Pingruk iba longru i working president jong ke state NPYF ngai kublay ya i minister in charge jong ke state government iba longru i president jong ke state NPYF Shri Wailat Miki Shila ngai kublay ya i MLA jongi jong ke umroy constituency i ba daman ba lamare ngai kublay yaki rangba ki badan lang hangni i sahima shampiang i belong i spokesperson jong kini ka party i sa Hamlet Darling i belong i state working president but hakjo kapor i advisor to the government but i Professor Don i belong ru i general secretary jong ka state pan ai kublay yaki nong kitkam kinong yalam jong kini ka NPYF wing ngadap dokumensiam kajing smokman menganyok bandan benta menganyok ban snokti bat keniga party NPP ningkong nan sha akwa ban pasat jimut happy iwe ka ka pelong yanga bat ka ka penkring yanga hadu keniga klimat mangan snokti mangan don benta bat keniga party NPP haba pi pai saudong nga pai saudong yanga shibun ki kamba ki bagani ka party kalale shibun ki mati trekam ki bagani ka party kalale shibun ki kampinroy ka bakalawan ra haki department ki bapher but khamtam ki schemes ki bakilala banwan ra banyo jingmantoy ki nong shoshnong hapo ka jela ka jongi but kadeiru hapo ka jingelam jong imentri rangba jongi Isa Conrad Sangwa, i belongru, i president jong kini ke National People's Party, bat ke kenhun ke jong i barok away. Bat habang apaipat, syakamat, kabakam don kam, kabakam kong san, kadai, bangin pinkintiw, yaki para samla ki jong i, bamangi ki kon samla, ngidai kalaway jong kari bat kajat penriw. Bat ngayo i, bakani ke party, kadai, ka youth centric party but lingba ka jingtray ka jongi ka jingdon ka jonga bat kini ka party ngin thau ki lat ki linti kumno bangin la bangin yarap bangin kintiw yaki para samna ki jongi but habangi phaipan shikinong yalam shikinong mi khamat jong kini ka party kum i menteri jongi i belong i state president i Sir Wailat Miki i MLA jongi i ba daman bai lamare
Bama kiru kidai ki youth leaders ki bayaram ya kani ka party. Lingba ke jingdon ke jonga. Batki ke jinge trelang ke jongi. Nginla banwanra ya ke jingkla nginla bentau ki lat ki lenti na ka benta jongi ki khon samla. Let's say bon ki ban keno ki ban kentho ki ban kedokti ki ban ben bai samla duduk napi ne ikong napi marwen idai isamla iba kentiap seng dang ye kun election shisen la kentiap seng no ne kin ong kadon gujing sharpen bit badang kena kereta ne kin ong bakadon gujing sha yalam bakala hakinur kinu kin nong yalam ne kinu ki kinhon ki badan hapo jong kani ka party ne kadon kajing terwa shimet banyo jing mentoy kum baki ong de ktin nongway opportunist. I am not an opportunist leader. Henry nga de ka kon samla ka scam ya ka nongrem habang ami siya ka jeli politics. But nga donru ka minsim kajing smoke ya na ka benta ki para samla ki jongi kamtam ki para samla ki badan hapo ka constituency ka jongi but kamtam hapo ka jela ka jongi to ai badagani ka jing mi ka jonga bandan bat kani ka party NPP nganla banwanra more contributions to my constituency but to my state as a whole habang la shim ya kani ka rai ka baskem bangalong ka nong kitkam ka bapura jong kani ka party NPP nga kular bat nga kermen bangan tre met bat minsim banwanra ya ka jingba haka imlang haka salang bahabo shran lingkot ka jonga ngakwa ban ai tang shi sembo ijing perkhat bapinya pusan lang hangni baro. In reaffirming the greatness of our state, we understand that greatness is never given, but it must be earned. So our journey should not be one of shortcuts, but it should be for the risk takers, the doers, the makers of things who will carry us up the long, rugged path towards a bright future. Kabamut ban pinskem ya ka jingkrau jong ka jilla ka jongi ni sngoto baka jingkrau kamdei ka bangi shiyo ai henry ka wan lingwa ka jingtre shitam tikim don ki ai ban penpoy sok yangi syakata ka lenti henry ka dei tang na benta ki riusler kinong tre ya ka kam kinong pensander ya ka kam lingba ka lenti ka bajong ka bakongwan syakalawi ka bapranay nga ay kablay ya ka party UDP kabala ay nga ya ka rensan mga niya kun ya ka election kabala dem nga ay kablay ya kinong kitkam kinong yalam jong ka party UDP but nga kitbak nga kitriang ya ka party UDP barok away but kamtam ya kinong yalam kinong mikmat jong ka party UDP but nga ay kablay na benta jong pi baro iwe mapiayla bandan ringkat banwan ban senran yang hado kini ka klepmat banginya snokti bat ka party NPP ban nga ay kablay kamtam na benta ki bahayeng ki bahasam ki longkme ki longpa bat kamtam yepi ki samla ba it ki bawan na umroy constituency banyadon benta hakani kajingalang kublay shibun kublay shi hajar ngo hakakot tongin perta laisi laiwat hakakot Menta kani ka singi ka kerpang wa nganong ye phi na benta ka umroy constituency bale nga ong kumta namar nginang yo so iki perlok ban penklanya ka party hapo ka umroy constituency ka jongi bapat hero ya garib hoy barok away hoy tengani ka por ngi pleng so bhaya phi kong na phi sisa marwen baga kermen scam hero banene se khamat kane ka jingwan ya so dane ya trelang bat ka party ka jongi kan pen kiu ba
ya ke parti hapo ke konstituensi umrohi bat hero ya ke state hi brokaway hot ngin klet no ki por ke beladep haka jingele ngin habe panepet khmat ya kata amla ban len haka ni election ke beladep ngang adon hapo ke parti NPP kumpapietip ikong dodo na pisisa marwen idon ne gudipi haga ni ke MDC election ko bladep ngi pet khmat ni happy bane pet khmat namar ka chingyele mo tambam lele kata namar ka result kumbang ilong ba ngiro ikhlem lar ban po ka thong tama pli dodo ro ikhlem lar ban po ka thong tamba lele manta ka jingwan rung jang ka na pisisa marwen ngin yo ngin ya tresito menta hakini ki por kisni ki bansal kinsawan ki por kisnem kisni bansawan ngin ya tresitom ngin ya ajing mudlang i kongron ajing mud nga ngaron ajing mudlang ngin long kawai ngin ya teli kawai ngin ya trelang grang bangin yo pankhe yo so batiang hagate election arjar popra ka bansawan badhiro yaki kampan besakhmat ngi sanaya keren ngi saya penbait pat nabanta ikong dodo na pisisa marwen tengah ada yang jongaro ngamdon sibon ikentin ban ong namar ngam dero banang ban keren ban jali zum haru kata tangkata pilaya soto kala rung sedo sa mensim donor dari sejabeng ke jongpi tengah ki donro ki perlok nyimla ban ni kata ki donro ki perlok ki badon ban nga husnam arjar polai tekim don dah ke MDC tamlele kata tamlele namar ba hot ke politics mo kyong ke politics ka change ka kala tamon tanga kemen ngai kidur wei armut kidur kidon kiba senda jonga hau arjar arpulai tang hau arjar hagatu ke MDC election pat ngira ya jengai kendit tementa kala ya lamp yang ia jo ulan ngira don jo ulan kale ke pedi baklem da ar ketin ngin tresitom ngin ajing mudlang ngin pendi ki jingmut bat bab hisia baroro kini kinong paranong kersan jong kong dodo bat hiro nado menta kasngi kidon kini ki perlok ki bonba kini ki perlok ro pangambitu dur khmat ki bede na po umro konstituensi tabang oi pi nado menta kasngi hinom dere ban ong ngi banang rung thmai pi de bi kita kisnam ki do jong ka parti NPP ka jongwi kata ngakwa ban ong yepi bat nale sakmat ro ka phone jonga ka on by app so kenta kini ki perlok ki bakwa namar le sakmat jai mila jong ka ju ngin hab ya kren ngi hab ya rung yami na ki por tadon kino ki kam ngan leng jonga hi kum emle jong pi ngan persangkat badon ibu ibor jonga ban pen biang kita ki jingduna ki jong pi dihen ko po nagliang jongir kum kapati bragway ibinyang soba yepi ko na pi soba kapati jongi. We welcome you to our family. We used to love to call this meeting a family meeting. Isutrat banong bakade ka yeng kasem jong ka NPP. Kijinglang bukum kini kijinglang jong ka yeng kasem. Tingi so kumen sibun bagi priang subay pi kau napi siya yeng kasem jong ka NPP jongi hakaba larek don bangi pinsi sibun ba kijing kala sibun ba kijinglang jong parti jongi bat pinang maru ik babon ba gijingku apo ka parti ka jongi di iskumen sibone ipi konavi bapiwan ite bapilong kawei naga samla ka baithem samla ka badon ya ta interest apo ka politics hoy ngali ipi apo ka san jong ka MDC election pilong sha ka samla ka bashampang ka samla ka badon yakta ka vision ka jongi kwa sha jangai nam takalaway jong samla nam takalaway jong krishnong jong ko moroi hangthie barngi sodon bok sibone bakum ko parti piwan ban piniso barngi nathai ke jingdon jong phi ke jwan jong phi kaniram ye ka parti jong tie po moroi constituency po district kamtami ba deman bai hakaba da pidan ringkar bomnya ba pintre ringkar kalong sha ka jimantoy namta ka constituency jong phi tie po moroi hi brogway dengis kem kona phi long ka asset ka bapha lani ka atiar ka babha namta juga parti jungi hapo umroy hamtie
buat district bat kunjuru buat ke state juga hi borok kowe bat kum ka family juga NPP ngira dokumen sibone yapi ekonomi bat ipi baro hani piwan ngi hani don kilong kemi kilong pa samlang yang sesuai ipi bat ngi scam petang don rekat bat ngi yaine bat ngi ai ba kani kajingi dei kajingi pe jingi ba jong pikan penting namar ba kum ke parti ipi ke parti NPP kam dei ke parti ke basu song kum tu kadai ke parti ke baterai ya ka kam psikolog ba bitip ke NPP oh ya ka arja apply election redep ke NPP kelayo ban sedar ya kini ke jalan megaliahi ke bapi menta indrai kadai ke parti ke bam songso dari we ke parti ke bio ban lam yang sedar kata kala insting ya ke kam parti indrai ini hangi pada aku ke parti walada ke parti sugi ke yo ban sedar ngem juga insting ngitrei stom ngilai nakawe ke blok sekoi ke blok gilet na gawe konsumsi sekoi konsumsi badi kendo ya kinong ilam na po ki parent body ki youth ki women hadu ki primary member unit gilet ban ya kendo kani ke jolong jog NPP kolong balet ban yet ban kendo hi kinong kersan per marba ni ngim jokwa ban kami ke beriya tang po election ni kwa ke jingide ke dan ban peteng baik man ke por tadai kani ke ba ke jolong jog NPP ke jongi kamtam po jinglam jog sa kontrak sa prestun barisa bagi sa masnya bah kibla ilam hai parti jungi PE hadi karjar pulai war ki MLA ki bana ke we parti ru klon peniso baka parti NPP ki MDC ru ne ki we parti klon peniso barka NPP ki dong ilam ne ki we ki parti kuma pindas ni ru klon peniso barka NPP ka dawba rasa glong marba ka NPP ki don ki dong ilam ki bastan ki basempang ki badan akor ki batte bre ki batte blai bat ki badan ka jikli ta ka je mari bag jelahi brokwe de kini ka jinglong ka bakin lam jigidan ka pulong ka jingawan preso ki babun bat ngenya nang ni sikman pendang i ki babun ba kirwan ban piniso bak NPP di tangan ka daklong ka jingdon ki quality leaders ki baka parti NPP ka don tenges kemba menta ka si ka jigduk meru kam ta ka juan jumpi ko nafi kilong sya kita kuwe ke aset ke jugi ya ke barang la menteri lang ya ke parti jugi nang ni sekman kum ke youth jugi kalong beri aktif kita rikam ba ki youth jugi ru le ke juan jongpi ki jara jumbo jongpi ke le skam deng la ban pen janai ki jenkam jugi tang tiap umroi ngai ba district ba da pok state hi brokwe desai sien ibriang sobai pi konopi ba dia bro ki perlok ki buan ne por ki bong ba daman mene ki don ki perlok ki bala one man show bari mta glaja ki don ki bom padi thuru re do matas ni pilailong hakaju ki kasem ke NPP bleng ko bi klisu ka state ke jongi ngai ke blai kerpang ya i kong nafi shisha marwen iba menta kesmi iba pen wan yeso bat ke parti ke jongi oi ke jingya keren kala long ka ba jrong bha la bon penai namar misio thu ban wan ye pen yeso le ni ban shift ban wan rai kata ke jingkel la kamdei ka kam ka besu ngakan mau hakapor nengkong bayi tindu bat nga iwan hapo ngadang long chairman jong kemuda tu kapor iklemwan ya ka kam la jong iklemwan ya ka kam la jong iwan ya ka kam jong ki paipa bat ka ege po penlong yang aku mustid presiden jong samla ban khot ye i ban ye don lang bat ka party kalong mga yo i ba idei ibriu ibakwa shisha ban chakri yo pai ba nga ya ladehi habang apek yaki nong yalam nga sai kong yaki dikintin habang ya geleng namar haka jing sencha kadar pi kam nyar pin yo i ki briu ki nong yalam ki ban long nong yalam haka por baki rem bon sin ni long nong yalam tang haka por bagi job bat ni don haka bor tang batang sudep nang tu ki jano taga ai ke quality ka ba penlong yang ban request ya inafi ban join sa party NPP ngayo iba hadin ba ila rem ya ka election MDC ro idon haka ground isya klame no ya ka constituency
la perkhat lei hoi la pe ya ka vote lei ban long la snu long disappointing after so much of hard work tang ba iklem i ba kita kin long ki ding pen kiang ha kata ka chim thmu jong i ban shakri ya pai ba na kata ka daw ong i you are the right person in the wrong place ka briu ko ba biang tang ha ka chaka ka ba ong phimla ban really ban yarap na kata daw ong wanno bat ngi NPP par hajo ko por ngi haka kumbaya ong i working president menni hoi ngi shay pi kumba fitip pa ngi le shibun ki program na ka por all over the district ngi le ki program dai tang ha ki por shwa election ngim dai ka party kumba ong i state working president mentan ngim dai ka party ka ba pio i tang ha ka por election ngatharai ka dai ka wei na ki party ka ba bon tam ki unit ngidon ka NPYF ka youth front ngidon ka women front ngidon ka farmer front ngidon ka skill development cell kiba pek ya ki jingdon kam jong ki nong rep ki long kumi ki badon ya kata ka sap bat kum ta ter tenang kata ka daw ong i ba siêu hà là đây ka long ka bala wan no bat ni khnang mangin yo ban ya trailang especially kumba philatip ha ka jing yalam jong isar konrad ke sang ngidang sudet ya ka budget session mentaras ni u president jong NPYF bo pet ya ka sports bo ya dei bat ikon samla ngashwa ban pen kenmau ya phi house nem ar hajar khat riu khat new hashwa ban wan ke MDA government ha jing yalam jong ka party NPP ka budget jong ka sports department ka budget jong ka sports department ka dei sao pho crore shisne sao pho crore ka sports department ban pe barok ka state Henry ngas ngau komen man yatho yapi bangila de pass ya demand of grant la de clear mene ka budget jong ka sports department jong news nem kalong 3000 crore 3000 crore kata ka pen i ba ka sarkar ka jongi hak jingelam jong sar konrad sangma kabu priority ya ikon sana kabu priority Lara pi pek ngasai keren ni gini kinte na bangalek kas pi ngasai ong yi khon samla menta. Habang ngapek ya pi ngalong jealous ba menta. Ngalong jealous ba namar balai menta pidon bok ba pidon so many opportunities. Kibas ngau tenat bantem pidon ke chief minister grassroots music. Kibat ngau tenat ban sna film menta la don ka hello Meghalaya. Kibas sna video YouTubers kiba yo i ba menta. Phi kwa ban sengkam sengjam la jong kadon ka CM Elevate ya phi ban yarap ka prime ya entrepreneurs ki ba kwa pen he ya ka business la jong ki ba kwa ban pen tebit ya la de la dam nakayeng ka sem yo ban late school ki mi pa khlem la ban pha school phi la ban enroll ya la de ka skill Meghalaya training ondala de training phi yo ki startup tools Shubo pilih training ya ka ban snake on la de training ki ai owen man ya phi ban sedang ya ka kam la jong Lada pitiar ki tray mystery, ki ai ki tiar mystery, but kum ta there is plenty of opportunity kum balong menta. Kasak sang hangi ban pen i, tang ba snyo si ban ong hadok mentaro. Ba dang bon ki khon sam la jong i pam tip ya ki ki. Talong ba kani rensan ngang scam. Bang inang la ban tray ba, ban wan ra ya kini ki khubor. Sha ki khon sam la ki jong i, ba ki don plenty of opportunity. Haka sports nga nang yakren mani. Haka por man shwa kan no tali ki artificial turf ni dan. Ladingi phai ha shwa jong arjar khat phra kan no tali ki artificial turf ni dan. Tang kumbalai sau tali. Tang pementa mduna sho ya ki lai pro sau pro tali ki artificial turf ka leng jong state. Khnang baki khon samla jong i kin la ban yele kai kat kum ka standard ka balong menta. Ladang ipek ki indoors hall ladang nang ni pinchong phai site siliang pek ke JN stadium kumno kalong menta bat kum ban chuya tho ep ba menta ka Meghalaya kan thau ya ka history
ban chna ya ka football stadium ka ba he tam mdei hapo Meghalaya le ni North East hapo India baro ka we namar ngin kwa ba ki ka em ka jong im dei ban train ya ki player jong in nang ne ban pha ele ka Delhi ngi kwa ba ki nong Delhi ki man ele ka hapo Meghalaya. That is our aim and vision. But ngis ngau tho ki players ki jong ki bele kai ki bala tre shutom tangkat tu kat ni snem ki jano namar balai namar there is no security la deng yele kai bha la wan ra medal ro la shale snitip lan yo kam ne ki family member ro la dom na yeng balai yele kai krek kot ban yo kam ndon ba support tenaga ta kadaw ya kita ro ke sarkar ka pe nakata kadaw ngila pas ya ka Meghalaya outstanding sports person direct recruitment policy kene ka policy ka ong uno le ne kano ka bayale kai ko mi khmat ya ka jalla ka jongi ha ka national ha ka Asian Games, South Asian Game, Olympic, Para Olympic tang pisuan ra medal nangte directly pin yo kam sarkar ndon kam manila exam temdai kata ka ban ai men sim ya ki me ki pawan ya ki players ki jongi bakin tray shutam kham tam kum hagane ka por pila tip bah ka jingelam jong sar Konrad ila yo ba next year ngin host ya ka national games amne la da ki le kai bha how news nem ban wan la yo kam sarkar takidai ki opportunity ki babon la nga kren hang ngan yo tho ipi ya kita ki development ya kita ki AKA kanang putsu tamba ka depend hakinong pe kumba kren i Dr. Celestine menin ha assembly pro ubriu basta mano balai bala ban len la klem da ai shiklat la da klem da ai shiklat kumno unlai ban kren telada ya la nga kren kum tabun na pedeng jong phiglo ngade ni tu la kren bakla ta kai ga tak shiklat Henry phim tip yo ga tak shiklat ngamut ko umdi takadipen ha ka mentality jong iban perkat ngisiau thu ba bon la da pipet ye kijing keno menta te ngata syai ong la da nga sngai da kijing keno menta ngalaat Henry kai kijing hikai jong i presiden rangba jong ke party jong i belong chief minister ngakan mau ye Yomba, if I throw stone at every dog who bark at me, when do I will get the time to work? Nakata daw ngimday ngam don por pan kawang mau yaw no soba wiar yang langat sukawang mau tangan sakut tang kawang mau nganam yo so bantri. Te hang nero it's not an easy mday ka basok tamba kumba phila yo i kumbala itu i working president mani pakumno ka party ke jongi ka ba job ha u arja art fulai atun rusi naka art hun riungi poi atu pra naka art pra ngi poi life away naka life away mentangi don life wa but ngimdai ki briu ki bas ngau sorong ladang idai ki briu ki bas ngau sorong life war ngut ngindan kam so eno nomor kumba pitip ha politics ngidan kantang life away ban thau sarkar tamba kataru ngi burom ya ki briu ki ba ya ki mo ki perlok ki bangi trelang menta pio i hado mentaro ngi trelang bat ki we ki party takata ka dei ke party NPP bat ka ai ka penlong special ya ke party NPP na ki we ki party kalong ba haka party NPP ngidon only one group ngidon life armut ki amli tang ngidon tang we one group tang lada POE don ki party ki benta kidon tang samut ki amli ru kidon ar group ngan bakla kata ka difference jangan wong hang ni ban mo ban kedeu ti hanrai ngiyeng halor ikam mengitrai takni ko por ngasngau ban ai khuble
ya kamtam ya phi kinong kersan jong itu ngasngau thu lada phi pim ai bor ya i ma i ru ngathrai inam not ban wan pen sobat ka padi TV ta ka burom ka bakrau ru ka ya phi ngakmi lenti ba ka ne ka jing wan ka jong phi manginang ya trailang rengkat bat kamtam bat i ba naman bai ila ong menni ba phin ya trailang ban nakaliang jongiru ngin ya trailang rengkat kenang bangen yo i ba ka thain kamtam ga umroi konstituensi pat ka ribhoi hi kan kiu ha i benta ki bobon ngannam ya tho tengi ga proses ka layai tang ba ngipat ngim jumelin ban pen ya chwa da ka kten che khmat ngin pen i da ka kam ta shen hin phin se yo i kamtam ha ka jing dei bat i infrastructure development ha po ko umroi konstituensi ta ngannam pen jrong shu ya ka jing kren ka jonga na mar ngila. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.